Ka Saint Xavier College oj menta kasngi kala rakhe kasngi lekmen jong kisamla pule ne ka college de arhajar arpulai ha Saint Xavier College oj hakaba UMP jong ka Lok Sabha Shillong constituency ba Vincent H Pala ulalong kum kongsan nangta ka Deputy Chief Minister Barim jong ka Jela Meghalaya ka Dibra Marak kum kesembut kongsan hakani kasngi lasak hilang ru Dau Principal Jongka Saint Xavier College umod Dr. Sunny Augustine SJ ubal ai ki kentin pedang sngobha ki padar ki sister ki samla puli ki nonghikai ki kmi ki pa bat ki wei la pensyet pencengan cu isu ya kani kesngi kerpang jong ki kena puli da ki jingrwai ki jingshan bat ki jingpen I ya ki pliem kini ki college ngiyo ro ke jingkai ke banikai ke jingin ke jongi hakono kong ni ban in ngiyo ke jingkai nanta ka culture kariti ke dustur ke jongi tilong ki badon bok kum ki kini ki pa tilong ki badon bok kum ki kena bopule ha ka ni ka college namar bale ba ong pinta namar ba ki ba ai pi ke jingkai ki ba penyai kamtan di design saya kedai ke pet ha hajan laman institutions ki college ba penyai ki Saint Xavier barabor kilong ki college ki ba bit tengah tempat ki long song kamtam ki long song jong kene ke area ki mi ki pa ki ba him hasam ki badai jong kene ke area badai ban yarap de ban tai na pementa ka jing ba jong kene ka college kam de jong ni father kam de jong nga kam de jong no kam de tam ka snong boy mereka ni college ke dia paro kinong song jong ke ni area kamtam jong ke dia ka maram area no tetai ke ni area ki maram barobor na first time ba may posting father may posting hanong stone apa ya posting hanong stone mara dia engineer posting hanong stone nasa hanong stone tengali keleng gi nya iki Philippine ki beli kita kristom ki hat kristom ro namar ting apa compare dengan kadar apa compare si Karuhils ka sesok ka caka understanding have tristom apa ini tristom ting ka jabing ro ka aktif ka jingmut ka jing perkhat ro ting have tristom hapleng ka jing tristom juni Philippine ha keleng ber ki India berok ke la divide ka north south east west ki ba tristom ha ki de ki blue ki ba na south ki ba tristom habi ki tristom ki kimi ki pa ka jin ka DNA kawan ki kun ki tristom habi niyo ki kimi ki pa ki badi ki babuai bolong kam kai barbar ki kun ngaung barok barbar ki kun ki ngok kata ka jo ta ke jing imi jong ki kimi ki pa ke jingwan jong pi pa pi wan ke jingerat jong pi ki kun la de hayin la ne school kalong ka badam kam kum jo ro ki no hikai ila di yo ki no hikai ki ba tristom ki no hikai ki ba hikai hok kadon arjat ke jing hikai ba chu hikai tamdep bat ke jing hikai ba da hikai hok tristom ba plut por ong kum nong tem mo kino ngap nong tem da tem don nong tem ba start don nong tem ba kam start su don ban kasom ata ke jing practice tikno hikai ro ka jo ni tip la di hikai shwe ki kham yo bon da tulop ka pisa ne kham su re ne hikai pa ki school jang ki school niam kasih tambah ba ande kita tak ke jeng siau hun ka mensil dari ni I bagi kun jeng ni ki student jeng ni ki pas ba ki le ba ki exam na kon kane ka white college ka wei ni ki ban pau ba na mar bale ke jeng tristom na do ki principal ki father kunjuro bat ki no hikai tengi pi kum ki kena school simni kane ka gabu ba kane ka kabu kalong ba nginum pinam yo apalai keleng ngana oh tumbang pi nawang na nong kendong ke ying jongai pada tip ha tentang ndru nyo ko ying ha kesnong tentang lai he re kopor tu kopor na tentang ndru itu ngalong ni namar balai ke jingarap ke jing start da ka barang tedata ka daw nasio ngalong bodombok banyo ke jing kai bang I ki perlop ki papas ne ki college ba hikai da sarkar ne ki private college ba ipat ki ba pas ne ki school ba penyai akan yang kai per ha namar balai ka jing hikai bi yo na kan yang ni sno tho ilade ni yo ka jing hikai ban tip ru tu blai ni yo ka jing hikai ban
iwe ngiyok ke jihkai ban buram iwe ngiyok jihkai hakulu kam ban penne pensa bat penbhai ke reki ke dostur jongi kini jihkai barok ni kum ke students ngiyok tang ha ki school ba penyai kum kini ki school shwe ngila ban tip ya kan knowledge bano balak penyo no google ro de ke jihkai ke practice ki perlo hinmyo kumayo akan ke college dan kata daw simbang ke college kamde ka college jong niam de college jong phadar de ka college ke jong phi ke jonga ka college bangin haki tri lang knabat kan kiu haki por ki bangalan ki aktor la do lupa itu pemersai ki dancers la do lupa ba namni di bangni kita di bangni ro ki phadar from here di sudu di bangni ro ki magistrate komi sahab padan hamne namni de bangni ro ki mentah ki pilot ro lagi belabon ki mentah le ke polisi reservation labon ki kente de bandang ki politician nang ne ngana ngi do bara next you may be MP also because of reservations even reservation so nang ne de bangni ki politician ki ba ni ki politician ki ban le club one de ki de bangni ki bru ki officers ki ba ngakerman ke jing don jangkan ni ka college ni ke jing kemau kum kenta kesngi bakasngi banongkong jangka college week kan long ke bejok kan long ro kan sak kemau ke history jongpi jongna bat kikmi kikpa jungi session ublem don kat bat pi ublem don kat bat God will be with Father Sunny with Father George with all the teachers students and also to the parents. God bless you ka college bakaman ka college de to so college bon che jarno Rung juga na ode ha asareng sa jajan Rung juga na jaman no wan ne jakapa